ban wanra ya ki babon ki jingsa jingkan mau syakathany ka ban longru ka jingya lum yalang ya ki pajba ka thany ribhoi sapni ban wanra ya ka jingya teli nak benta ka roi ka par jongathany ka office jong sub divisional officer ka Patharkhmah civil sub division kan penlong ya ka tamasa Jowe lane ka Jowe festival arjar arpsau ka bon penlong ha ka khatlai tarik bat khatsan tarik unailar arjar arpsau kani ektin Jowe kani ektin ginong western ribhoi ka bamut ka tamasa jongi ha kini kita masa wanra ya shibun ki jing pen bernya mat ki jing pen ni ya ki jinglong tenrai ukasi rangkat ki jing pen bernya jong kini ki juk thmai ke bamanta kum ka jing kop pen ni jing bhabrio ka balatip kum ka Miss and Mr Western Ribhoi ka dancing competition ka inter school drama ka jing pen bernya de ki Nongrwai ki bapau nam jong Jylla ki bakenthop ya ka kenuhun roi colors ka somersault ka kong kentiulin mopnyang ka bon pun budru de ki nong tem DJ hakamit jong ka khatsan terik Kandon ru kecing lekai football hapedeng kerang dejit FC persya ya ke Western Ribhoi Sports Association. Unong mikmat pai ba ni kata nyuba sos tenas tutun Wanpoi kumukongsan. Lakban kedo bagi ni kata masa lapan long dak office jong sub divisional officer ke Patharkhmah civil sub division haka jingkersan jong ke office UBDO Jirang block ke office jong deputy commissioner ke district Ribhoi ke Meghalaya tourism bat lengba ke chief minister's special grant. Shabri banlet pendep ki kambasa habla la ijaja uso unong rep hanong kindo uhaban sha laslap nisngi laki kamban trek like baleno kadon ka od kadon ka thong la they happen thakba 1, 2, 3, 4. Pidon kam projector ban peni film ni pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phun singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru yue ar nyau lai